Shubor nakashlem jong unong san hima. Hadian ba Menteri ka Sarkar Jila uba ALHEC uloong bak MRSSA arja khandriu kadai ka bala bante lakam ki jingrung kerthap ki brio banabar shapo ka jila nakaliang u president ki HYC uba roi ku parsendam ulami shakmat banbu jingkali ya uba hek bah e kata ka jingtho baloong bak MRSSA arja khandriu ka te lakam ki jingrung ki brio banabar habe kran ba kila pathai kubor uba roi ku parsendam ulat herting e ya uba hek bahakanu kadur ba uba hek uong bak MRSSA arja khandriu kan te lakam ki jingrung jingmi ki brio banabar bat gani kam shimdan ke jingtho hapok MRSSA arja khandriu ban kran halor kata kumbaga sing ke judawa bandan ki an banidai ke jingrung kerthap ki mender shagajila kum ka ILP bat khamtam ke jingkendang ka asam ki basa bean kala ban kata lada ke jila kamdan ni ki an banida hapo ke jila hi kam shimpentre kam ya ke jingdawa halor ka ILP banidai ke jingrung jingmi ki brio banabar ngimtip uba hek ukran ni ke MRSSA bakat no katkum ke jingtip jung ke seng ke bangila dap puli ya ke ni ka an MRSSA arja khandriu bakam shimdan kanu ke gentian bantho bala bante lakam ke jingrung jingmi ke brio banabar laong uba roi ku par sendam nalor kata uba roi ku par ulu ketui uba hek ban puli shwa ya ke MRSSA arja khandriu bahatu ke te lakam ne em ya ke jingrung kerthap ki brio banabar ulaong ru baka seng kala kran dak basai bakim dei ban pin sngot ho baklai ki pat ba bak MRSSA arja khandriu kan te lakam ke jingrung kerthap ki brio banabar hendrik MRSSA arja khandriu ke dei ke bomdan bnyan kumta ula dawa nak MLA jong ke yeng dor bar ke jila badai ban lei ei no mador ban pin bor ke sarkar India ban pin urlong no ya ka ILP namar khlem ka ILP ke MRSSA arja khandriu kan mala ban te lakam ke jingrung jimi ke banabar ke jingkot ya kan ka jingai kubor ni ka pon na kaliang jong seng galong ba kum gawe ni kiseng ke ba ngi jukren na kapor sa kapor ba ngi dawal na ka sarkar ba kum ka jelahi ngi la don kam kerki bandon ki an ki banyada kam tam e ka jingrung kerthap jong ki mendari yani kita gi brio ki bana shabar sa kani gari jong ni sa kani ka jela jong ni la kalong gi brio na ki we pat ke jela la ne ki boan kam tam e na ki we pat kiri hadin kita gijingja ki belajar kam tam ya ka thma paling ke India ba Pakistan kumju ru kani gijingja ka jing bom shong suk shong singa yang te po Bangladesh nang ta ki mi sakani ka jing kendang ya ki mender ba ki nong sa be anya po Assam kum ka jela ngi so thu bangilong ka jela ka ba ki jing kham ki jong ka ki clear kham gimdon ganu kanu ga an ka bate la kam ya ka jing rung jing mi jong ki brio sakani ka jela ka jong ni hoi wala na kaliang jongi kum kaseng bat ka kanhun ka bangia don lang bat ki we pat ki paraseng balang ni jupolong ni ka jing khandra na kapor sa kapor man lap ki breu ki bangi suba bat kim dei ki nong India kum juru ki breu ki barung ka ni ka jala ka nong ni klem ki kot ki slag bo biang ndre hakum ka ni ka por ka ba ka jala hi bro ka we kham tam me ngi kum ki khot jong ka jat ben riu mentala kat nu pautli ki snam ngi la dawai ki an kum ka ILP ban pentri kam ni ka jela ka jong ni ningim shim la yu i ya kata ka yau nu so ban yu i ba ka sarkar jela la ni ka sarkar India kan wanra i ki bakum kita ki an ki ban te la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ki bana ba ningi so si ban ong pat bangin yu i ba ki don ki minister jong ka jela ka jong i ki don ki MLA jong ka la ka jela ka jong i ki bakren na ki ni ki sngi ki boong ba kata ka MRSSA arja khandriu kadai ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki bri na ba ngia i ya ka jingkran jong iba ALHEC menden ka sngi ibala ong ba kumwe ni ki minister jong ka sarkar Meghalaya ka jong i ong ba ka MRSA kadai kata ka don ya kita ki kendon lani kadai kata ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki bri hak ni ka jela ka jong i kum ka seng habangi yo sngo bangi yo i ka ni ka jingkran jong iba ALHEC ba jong ki we ru ngim lak ban perkhat bah kanu kadur bai ba ALHEC iong ba ke MRSSA arja khandriu kan la ban te lakam lane ban perkheng ya ka jingrung jingmi jong ki brio nabar ka jela syakani ka jela ka jong ni namar ngila puli ya ka MRSSA arja khandriu na du pasdang du bakut kamdon ka weru gentien ka batho ka MRSSA arja khandriu ka buong ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki banaba tingim sotho bai ba ALHEC ikren ya ka MRSA ka bokum nu kata kali ko beningkong ka jingkali ka mangikwa ban kali ba hek ba la dai ila ban ai la ni ban sotho yangi ba ha ai la tho ba ka MRSSA arja khandriu ka la ban te lakam
ya ka jingrung jingmi jong kibri ki banabar ngin da sngo kemen sibun ya de kat kum ka jing suthu ka jongi bat kat kum ka jing tip ka jongi ya ka bangila pule ya kani ka an MRC aja khat riu ngi tip shai ba kamdon kanu ka benta la ni kamdon kanu kentin ka boong ba ka MRC aja khat riu kan la bante la kam ya ka jingrung jingmi jong kibri ki banabar pi ya iba el hek bat kumjuru ya kitu baro ki boong ba ke MRC aja khanriu ke deka ain ke bala bante la kami ke jingrung jingmi jong ki brio ki banabar ni kwa ban kentu ki ba puli shwa ya ka ain aja khanriu puli bahaya ka ain aja khanriu na du basdang hadu bakut bat sabatai kan ba kata MRC aja khanriu kala ni am bante la kami ya ke jingrung jingmi jong ki brio ki banabar baleng ni ong ya kan ni na marba la dingi kan mau haus nam arja arpo kadon kuwi ka PIL ka PIL number khatlai jong snam arja arpo kabala file leki katu kan nimut kibriu hapo high court bat hakata ka PIL kini ginong file kila challenge lani kila challenge ya ki benta ki baka sarkar kabu ya kitu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boong kat kum ka section khat nyo bat khatra jong ka an aja khat ndril bandala poi hapo kun hapor balayat kani ka PIL aja arpo Mti mangi bakren chief secretary jong ka sarkar jela hakapor bu file ya ka report hapo high court langbak affidavit ka jong u habaka court ka kali baka ka kamram jong kini facilitation center lani kita ki jakarung jakami kat kum ka an jong snam aja khatrew ong baki ka kamram ban bu ya kini ki facilitation center kadai na kabanta ban verify ki tenants kamut ya kinong shongwai but kabaa ka kamram jong kini facilitation center kalong bantip bat bantip ya kibriu ki barung sa kajala laki don ni ya kataka criminal records ka jongki kidai tang artli ki benta ki boong ba labu khnang kini facilitation center kawai ban verify ki tenants ya kumut ikinong shongwai kabaar bantip ya la ubriu barung sa kani kajala ka jongi udon criminal records ni la ne udon kata bantip ya kibriu ki bakumnu ki barung sa kani kajala ka jongi omshimla ong ba kini facilitation center kini ki jaka ki ban perking ya ka jengrong jingmi jong kibriu nakawai pat kajala sa kani kajala ka jongi mdei tang kata hapor bayat hi kani ka kies ka kajala me halia ka nyotri u December aja akuai hapo akut kila submit ya kawai ka notification ban ong ba ya kini ki facilitation center ki bodon hapo umroy hapo umling hapo umroy airport ba hapo mandi pathar railway station la IT no siya ka health department siya ka tanat ka kot ka kya ban penkala ya ki kum kita ki screening center na kabenta ukka jingpang COVID-19 kaumut ba ki facilitation center ya ki balakam ba ki jaka ki ban perking lani ki ban check ya kata ka jingrung jingmi jong ki brio ki banabar sa kani kajala ka jongi lapan kalano hakan nyutrik December arja arpo da ka ba IT no ikini facilitation center siya ka health department nakabanta ban screen lane ban toket banya ya ki brio ki barung siya kani kajala ka jongi laki don jingpang COVID ni kaditang kata ka kamram jong ki facilitation center katkum ka notification jong December nyutrik jong senam arja arpo bat ya kani kitap hapo high court bo andala poy hapo high court hadin baka court kalay iba ka jingmut jong gini facilitation center kamdei man perking ka jingrung jingmi jong kibrion re ka debi tang man ban check in laki brio barung sa kajala ka jongi udon ka jingpang COVID kakut no kani ka puar udon shu COVID ja ayu kini facilitation center manta kabadan ho umling la syusa yingja kabadan sigwi jaka la syusa yingja namar bakim don ya kabor katkum ka anyong snam aja khandriu bakin check lane bakin perking ka jingrung jingmi jong kibrio ka umut ba ka anyong snam aja khandriu kam shimla aibor ya ka sarkar jela kam shimla aibor ya ka tanat ya kinu tanat jong sarkar jela bakin perking ya ka jingrung jingmi jong kibrio nakawai ka jela syakri ka jela ka jongi te halor ka nong rim ba iba hek bat kiwei pat kibrio bat kiwei pat ki minister ki ameli ki jongi kin yeng ka ta nong rim baga an jong snam aja khatnriu lani ka MRSSC aja khatnriu kande ka an ka bala bante lakam ya ka jingrung jingmi lani ban perking ya ka jingrung jingmi jong kibri ka banaban kata kadi ka ba ngikwa ban keli ya iba hek bat yikitu giwe ki bayeng ha kata kanong rem nakalayang jong kaseng ismo thu ba ka MRSA aja khatnriu kumba kalong mentahi kade sa kata ka way pat ka an ka ban regulate lani ka ban penyat be ya renti ya ka tendency ya kani ka jala ka jongi
tendensi kamut ya kinong shong wai ni kejela habu ang nong shong wai kamut tang yu dhar ubawan na kiwe pat kejela kamut ya ubri ubawan ubar jela ubawan ni kejela regi regulate ru ya kinong shong wai ki badai na kejela ka jong ni kamut bala dadon ujong ni ubawan na west coast hills sa yung wai shalong uhap banyat lembah ki proses ki badan lani ki kendon ki badan hapo jong ni kaan ti kumnung in la ban om ba ka ni kaan jong snam aja khat riu kan de kaan ke bala bante lakam khamtam ya ka influx hakani ka jala ka jong iba nakaliang jong kaseng ngi kren na ka basay bat ngi ongru na ka basay ya ibahek bat ya kiwe pat ki minister ki MLA ki jong i bakim dei ban pun sotok bakla ya upat ba nong shong snong jong ka jala khamtam yangi kum ka jat ben riu ban ong baka MRSSC aja khat riu kan la ban yada yangi na ka jingrung jingni jong ki mender hakani ka ri ka jong i bat kalenti hi ba ka jing dawa ba ka jing trang ka jing anglu jong i kum ka jat ben riu ka dei hi ba dei ban wan ra ya ka an kum ka LP knang ban la ban te lakam ya kani ka jingrung jingmi jong ki beriu na ba bat nakaliang jong kaseng ngiyeng da ka basya ngiyeng scam ka nong rem ban ong baka MRSSC aja khat riu ka dei ka an ka bom don benyat kadai ka toothless lo ka bangila kren na ka por sa ka por ka bomdon kinu kendon ki bala mentek la ka me ka jingrung jingmi jong ki mender hakani ka ni ka jongi bat ni dawa baka sarkar Meghalaya bat ya baro ki MLA baro andrew pungut ki MLA ki badon hakani ka session ka bomenta hapo indoor bar thawan ka jala baki di ban lei no mardor bat kenlum lang kum ka wei ka sur kum ka wei ka sur hapo ka indoor bar thawan ka jala ban penbore ka sarkar India baka day ban pediang ya ka resolution ya ka baka yung do bar thawan jo ka jala kala pas lani kala menjur haka khaknai trip December jong snam arja khat khandai ban ong bagi day ban pentri kamno ya ka LP lat na ka LP kaya MRSSC hidala di jong snam arja khat riu kanom la ban tel kam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ni ka jala ka jong i kata ka de ka khubor ka bangi kwa ban tha sa ka sarkar jala ba kumjuru khamtam ya iba hek ba dikitu ki we ki minister ba ki MLA ki ba dang yeng ki badang penksan hadu kan klep mat ka bumenta ban ong ba ka MRSSC arja khat riu kan la ban tel kam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki manabar sa ni ka jala ka jong i Pwede ba kajing keren jong iba hek ningkong ya ngi suban panpaw ya kajing sungulung mo badi iba hek ide we na ki nong thawan lani kita ngi nong mikmat ki bala don bentang adu katu kasnam arja khat khandai akabaila sign lang ya to resolution hakajaka ba in keren ba in penbor khantam ya sarkar India ba kadai ban menjurno ya ka resolution jong snam arja khat khandai nangi ipan menta ilong kumba ithe peja ya kata kajing dawa kajing terang kajongi kum jala khamtam jong kajat menriu mengidon kam ya ka an kum ka LP tinakaliang jong kaseng ngisu ban kentu ya iba hek ba ide ban simkhya ya ka benta nama mailu ide we ni kita ginong sign la ni ginong menjur ya ka resolution jong snam arja khat khandai but MD ban syukren tang bandam but kawi ka bangasngo kyaru ya kajing kren jong ba hek kadai ba hakajaka bin perkhat ya kajing yo nong ka jongi kum ka jala kajing yada yangi kum kajat benrio ka berit pan iperkhat penban hana bakata kay MRSSC kan yarap ru yaki toris bikin wan ka sini balai ha perkhat than ni kita toris lakmo banginnya pen ya ka lawai jong kajat benrio ka jongi bat kata ka safety lan security tang jong kita toris syai kata ka safety ba security jong unong snong lan jong to khot jong kajat benrio nyok trap pan ide ban perkhat yangi shwa ngar ladang ingim dan la kajak nriu nyotrep kajak la ne kadu no kajak klep no agin gi post nem gi bansawan kandon jingbut ayu bangin kiu la kata karoi ka par la ne bangin perkhat nam ta gitores kin awan ajing mentoy nam ta jong no la da kata kajak nriu bangin don kanjak klep no tingi kentu i ba imdei ban perkhat than ni kita gitores imdei ban perkhat than ni gi no we gi buan kai la ne gi buan bela la ne gi buan le khai pateng hang ne ga jala ka jong i nri dei ban bu akhmat ningkong yangi kum kajat menriu bat iki nong shong snong bapura jong kajalan ka komsui bro koi ngidang ya ngila dep ban ya shong meeting ngila ya perkhat ru ya kisinjam ki banging sa shim na kabanta ban pentikna bat ban penbor ya ka sarkar bakadai ban pentri kam ya KLP mardor ndai shu ban ya keren ya ka MRSSC aja khandriu nama ko mengilaong hina du basdang ka MRSSC aja khandriu kam dei ka an ka bodon ya ki kendon ki bala ban perking na ne ban te la kam ka jingrung jong ki brio kadai tangka an ka ban penyak be ya renti ya kata ka jing shong wai
hakani ka jala ka jongi tekas ka seng harangkat bat kiwei pat ki porlok apo kendhun jung komsu ngin ladap bane syong meeting bat kin sadon ki program nang ni syakmat ya ka bangin sa ship ngin sa pentip nda kapor kala dai